Usamla Steve Jyrwa udah unang job jangka Indians Best Dancer Season 4 ulawan pai menta kasngi Shillong bat lapidang burom yu nadu nakat lingsun gohati menta kasngi dagi bahaying hasem kinong elam shnong bat kinong mi khmat jangka Meghalaya Indigenous People Union daka jingkemen krui kilaya don lang ban ai Khublei Kti unang job ubalara ai kanam ka burom ya ka jelahi barok away Steve Jyrwa udah unang job haka jingi kun ka bakhamnya bat ka bakham e shibun ban yora ya ka te nam ladu hakari India hi barok away lapan ku burom yu da ka jing pediang sngoba da ki riam tenrai jang ki kun u hin yu trap hin yu skum ukhasi bat labu ban penlong ka jingelang ban ai Khublei Steve Jyrwa ka bapura hapo madan Poi Ha Shillong ha ka baki Paidbah kin rakhi lekmen ya ka jing job bat ya ka jing no senyang jang u ban kentiu ki sapshat jang ka jela Meghalaya ha ka rensan jang ka ri India hi barok away Congrats semua. Acara penting ni. Apa penting ni? Apa lagi mak? Steve. Raktim. Lagi tadi di Paidbah bahwa kemudian sekali-kali kita